ka Khasi Student Union yong ka Mokrwat Circle hadin news ngai yong ka yong chong kalany mungor halat CHC Mokrwat kata kasngai ka arkhnai tarik urisau kiladi khang talano ya ka office trikam yong district medical and health officer Southwest Khasi District Mokrwat ha ka yong ya enlum Rutherford Langdo General Secretary KSU Mokrwat Circle bot u samla forward man nongrem President KSU ka Southwest Khasi District lem kit khot ka seng hadin ka yong khang tala kinongelam buha khmat yong ka seng KSU u samla Rutherford Langdo General Secretary Mokrwat Circle bot u samla forward man nongrem President KSU Southwest Khasi District kelapon pau ya ka yong sngosi ha kebu ya de bot ka yong chim khiare yong ka sorkar kebu penia kendu yong ha ka rukom trikam ha ka yong sumar bot ka yong ko yong khia hapo ka district ka jingi ap jong ka seng ha ka bedai bot ka jing dawa na kum taban wan ra no yo DMHU pura ngi po district jong kam ngi ba kam poi ACA ti mata kasni kalian ka seng na sin makalai bangin wan khang talalo sisundon ya kani ka district kam jong DMHU ngi po district jong ti kani kandai kadak jong kejing sedang jong kejing ki kalian jong KSU mo ko sokter lengkap bar KSU Southwest Khasi District KSU Southwest ni na kalian KSU Southwest District tertunjuk KSU Mokrwat Circle dan sing sekya de bakali ka banta om na General Stream ni ba haji sang Malaysia ni kran ka por bat ni dang pensko ikani alhaj la bunsin nadu arjar kanyo la kran de ka spa jengkia na taman syamsam bantau sam ru layo ni penduk pergi na kenta banora di isu pura bat ontak natang le keduru director bat kuai ba kide bersim kia lo kini kamat namar kubal om ni ba kejing don yo di isu pura kawan rak kejing ko aje rekam la kalong ha ka si ni pu Mokrwat la kalong kuai si gamran kor bat si per kibadon apo jol ka Southwest Khasi District den akalang jungi kum kadak jungi persya bat kum ke kubor bangin pak sorkar milakang talai kani ka office jung DMHU bangi ihi badang meni ngiwan ru ngi ba ka kamera kalong keli namar ba kumbalong ta kalong ba padon DMHU pura ba ka jing bodon DMHU pura kalong ra pun jing ko terekam joga health department ni berkoi te hakaju kupor pat agani rinti bamta kumangi i ba nakalang jugi malai jungi la kalong naron kor na Mokrwat ne ki MDC jungi kim sem nakran ne habade bagni ka isu la kalong ya ka spa jing thia ne la kalong ya namta banora e udil isu pura hapo jong Southwest District tengi kwa ban sai simpat ni ai ka jing baham kum juru kinomi khmar jumi balada phis habjar kum ni kan sapoi ka por ba ka sang kan hapan perkhat kumai wat ban yakhi lane ban sim kanu no ka ban taru namar kum balong mata kinomi khmat ke jungi hoi ki bang kania ka jutang ki ai ki jikular ba fer tang ki por election hare ki klet pat ban pai kumba mata ngi i bang nidan ka district ka jungi ka don apeng crisis berkata crisis ka bangi mat ka de ka jing bombiang jong gilat jing sumar habade ka ban pai ka kot ka kia jong pai ba jungi ki de bro baduk baladang kani ka si hane lani ladang imdon du me isu ba pura ban penbai habade begini ki barok kalong ba kan ra jing ba ladakan mi kanu basriung so pan ong ba om tang ba ka om tang minister lani director ne ki bor ba de pe kot ka kya chim ji kli reng so pan ong ru baraja kanu basriung lani ladakan ni jing khi jui kanang jur nang ni skmat kalong ba ki nong ni khmat ki jui ki de ban sim ki jing kli namar ladom dei bot na ka jing sim sing jongki nong ni khmat ban pan bor sarkar le si ka district ke jungi kan long na kumoi pat ni i ya ke jinduna ki staff apa je ni ke cakap hoj ni sotu bakal kam ka adjustment na ta ki doktor ba ki na pendiam ya ka duty berkaju opor bar kan raklar ru ba ki don ba banian major berkui isi kani ka sisi Mokrwat ka duna sibun ki staff kam ki doktor bat kani kam ra jinge skade kani ke jingkang tala ka jungi ya kani ka office DMHU kade ka jingsang bat lada nakaleng jukinomi khmat kimi sakmat pan pensau yo kani kasur ka ba ki padba ki ut ki nam ka bakum kani por
lani la da kiklet de kajuban lak ka baki kin kila klei nam ta ban pej lam ya kya kchan ne pada nagalang ju kasang nya ban mi surok ban ya kran lani ban dawa na kam ta ka jung toy jung pa ba jung ka dong ka tha ni ko ai